get this and avail this. Katkum gacing tha jong katanat puli puthi. Ki skul na kaleng kathan West Jaintia Hills kilai shimbentalang ha ka program Thungdieng kabanlong nadu ubanai jeliu hadu ubanai nailur ar hajar arpusan lengba ka campaign ek per ma ke naam. Ka office jong ka district mission coordinator SSA rengkat ke jinga trailang bat ka office district forest officer social forestry Jowai division kila penlong ya ka program Thungdieng ban pensngau thu iki khana puli halor ka kamram ban penne pensa ya ka mariang. Ki skul ki balai shimbenta ha kani ka program kilong ka dulong UP Skul, ka SSA Panaliar, ka Mustam East Government LP School, bat kiwe. Ka thong jong kani ka campaign ka long ban kentiu ya ka jing Thungdieng, bat ban pensngau thu syapang ka jing ada ya ka mariang na ka benta ka lawei ka bansawan. Ka Center of Learning Knowledge